I could believe here could think of a done board because I was just Chris who try and open MJingi and I knew believing la ban wan biang shapil and bajong kini ka program but engage ba ublay donakat but p what apeng kijing e kijing le ke bang kendo aga jing em rai ngangage scam ba ublay open pau ya ka kijing ai e ka jong o ka jing em ka jong p kini clip mat na kwa ban wan ra ini ka khubor ka videsh phang ka jingai but ka bang kwa e ka ban ai kirteng HABA la TYNJUH ya ka jinget ke jongi anoi pi ngakwa banwan ra ini ke khubor na ke ik ba ublei bo ka download ke jonga namar hakum kini ki por ngi ye kendu ye ke jing e ye ke jing ile ye ke jing em ki bangi tip ye ke perthai bro ka wei but ngasngo ba ublei TYNJUH ye ke jinget ki khun ki jong u kum ba kini ki por but ngaken ma ki khun Israel HABA ublei u pelat yaki negeri Egypt naga jeng long rau henrei ke dan ke por hapdeng jong keri klau hapdeng jong ke jeng ya lenti ke jong ki but ublei le dan kam ban TYNJUH ya ke jinget ha ke jeng em ke jong ki but ngakwa ban walam kum ke jeng lampang nengkong shapang ke jeng mut jong ke jinget tien ublei Hebrew kul nang bakhat wei ke khot ke nengkong ko ong te ke jinget ke long kata ke jeng snow scam ya kita ki ki bangi kirmen kata ke jing TYNJUH ya kita ki ki bombyo i kani ke ba ke tien jo blei ke kren chpang ke jinget kalong kata ke jing snow scam ke nya ki bangi kirmen bat kumjoro ke dei ke jing TYNJUH ya ki bombyo i bat kedan ke jing ong balada ngilayo il pa kam desho ke jinget nganoi pia bangi ong ke jinget ke dei ke HABA ngila ya ke ban wanra ya ladi ha kata ke ke ba ublei u ong wala dangim la ya ke ban yo i ke jinget ke dei kata ke jing TYNJUH ya ke jing em ke jongi ke jing la ke jingi ban shem ban yan ya ke jingat lenti ke jing em ke jongi wala dangim la ban yo i ke dei kata ke jingat lenti ke jinget ba ke tin ke jong blei ke ong bangim la ban pen sngo bha yo blei klem ke jinget but ngakwa ya ke ban ru kendiat ba kumno ke nyila ya ka ban yo pediang ya ka jinget tin jo blei rom chi pho khat nyo ka ong ba ka jinget ka jia da ka ba ya yo snow ka tien ka jong blei pa no pi klem yo snow ka tien ka jong blei ngem la aban nge na marbala da ngem la aban yo i ngem la aban nge tingi dei ban pen shong nong rem ya ka jinget ka jingi ha ka jing yo snow ya ka tien ka jong blei bon sien ki brio ngana pi ngem la aban pediang ya ka bakum kata ka jinget ladangi perkhat da ka jingmo perkhat ka jingi ladangi perkhat da ka rukam perkhat perdan jong ki riustan ngana pingim la ban pediang ya ka jinget ya ka jing em ka jongi ngem la ban ong bangi la ban nya lenti ha ka ni ka jing ya lenti ka jingi ya ka perthai da ka jinget henre ngana pi de tang ka tien ka jong blei ka bala ya ka ban wanra ya ka jinget ya ka jing em ka jongi bat ngana pi ka jinget ke de kita ka jing TYNJUH ken ya ka jing ya lenti ka jing em ka jongi ka bangi pension nong rem ha ka jing yo snow ya ka tien ka jong blei anoi pi kum ka kristan ka bala ya lenti shibun ki jing ya lenti ka jing em kristan ngas tho ya kani ba ngi haban ya lenti shibun ki jing ya lenti ki jing da ka bangi shupet chong nong rem ha ka ka ba ka tien ka jong blei ka kren bat ban ya ka ta ka jing ya lenti ka jing ha ka jing em ka jongi henre ke pada ka bang kwa ban bha ka ni ka klimat ka deish phang ka jing TYNJUH jong ka jing dan lai tali ke ki benta ha ka jinget ha ka ba ublei un TYNJUH ya ka jing em ka jingi dan lai tali ke banga kwa bane sam bat phi bat ka baneng kong ka dei ken chaphang ka do non ka ba ar ka dei chaphang ka jing em bat ka balai ka dei chaphang ka jing long hok ka jing long bet bat ka tien phareng ki ong loyalty ka jing long bet ha ka jing em ka jing long hok ha ka jing em Manoni pi dan ka por ka ba ublei u hab ban TYNJUH ya kini ki lai tali ki benta ka jing em ka jongi khnang bun itho khnang bun yo i ka ba kumnu ka jing em ka bala pension nong rem ha ka jinget ha u ka ba mudro ka jinget ka tien ka jong blei lani ki phang anoi pi se ka tien ka jong blei ana ka Genesis kal nong ka ba ar po ar ka khot ka paning kong bat ka ba ar bat kala ja hadien kini ke ro ba ublei ula TYNJUH ya Abraham bat ula ong ha u ko Abraham bat ula yatho hakmi manga bat ublei ula ong tu shim mentai la ukon marwei jong me ken yu Isaac ya ba mela tu ke let ro shakri moraya
batu da kenya ya u hang ta kum ka jing ai ngu thang halor uwe na kita ki lum ya ubangani thu ya mi tin jo blei hani kai thu shai ba u blei u tenju ya Abraham wong ko Abraham baru Abraham ula phai tin jo blei wong nga hang ni baru Abraham Abraham ni tip ya u kum u pa jo ka jing ubri uba ublei ula shams ngobha khamat jong u bad ubri uba dap da ka jingkular ka jong ublei bad kala poi ka por ka ba ublei utenju ya ka donut ka jong Abraham ublei wan jo Abraham baruang ko Abraham khilet shaulum moraya bad ka i ka banga kwa ya ka ba me men le hang tei ka long ba men yalam no ni khon uba me e ukhon ba marwei jomi ukhon jong ka jingkular uba ublei ula kular wang khilet yalami u shaute u lom bat ban ai ya u kum ka jingknya jing ai ngo thang khmat jong blei ngana pi kene ka long ka ba e shisha nagam ta ka donor ka jong Abraham itep bahabangi la abslam ka jingkular ka jong blei ngana pi ka long hadu kat nup ka jingkemen habangi opdeng ta ka jingkular henry hapdeng jong ka ta ka jingkemen ublei uwan ya ka ban pano ya ukhon na u Abraham but anoi pi la rangi puli kini ketien jong blei ka kitab Genesis kal nak ba arko arbro ka wengin iang tu ba u Abraham ula jit ya ka ban pen ko ngu sha ka ketien ka jong blei ban ya ka donot ka jong u namar ka ketien jong blei ka thu shai ba u blei u tenju ya u Abraham but ngi i ka ba mi na ka ni ka jing tenju ka long ba hadien ba u Abraham la pen ko ngu ila die sha kaktian ka jong ublei ule ika kamba ka jing em ka jong Abraham bat ublei walam ya uwei pat ulang kenya hang te ha ulum khnang bo Abraham ula ban pendep ya kata ka jing kenya jong ka jing mani jong ka jing aingu thang ka jong u khmat jong ublei kata ka dei ka e ka ba ublei ule hot ublei ngi hang ne ba ublei ushuten jo ya ka jing em ka jong Abraham uklem da mut e ba bo Abraham un penyap no u khulu jong un re ushuten jo ka donut ka jong hatu Abraham ulong la kloin em ban ai ya uni ukhon ya uba u e henry i ba Abraham ulong la kloi ya ka ban ai ya uni ukhon wat la kalong ba ula e un re ukloi ya ka ban ai ti hakmat jong blei nakadaw ban ko ngu ya ka tien ka jong blei ti ka donut jong ka jing mani ka ba pensyong nong rim ha ka jing ko ngu ya ka tien ka jong blei ka ta ken ka dei ka donut ka ba blei kwa ban tenju Lucas kalnong ka bakhat ar ka khat ka balai phusau ka tien jong blei ka ong hang ta ha ba ka don ka donut ka jong phi hang ta ka don ka jing kan show ka jong phi na ba ha ka ba long ka jing kan show jong phi hang ta kan long ru ka donut ka jong phi tien ka jong blei ka ong hakata kan ka ba phi kan show hang ta kan ka donut ka jong phi kan let ka jing kili menta ka long hang no ngi bo ya ka jing kan show ka donut ka jing bo ki bre ki bo ka jing kan show ya ka donut ka jong ki ha ka spa dan ki bre ba bo ya ka jing kan show ka donut ka jong ki ha ka nam ka buram ha ka yo ka kot dan ki bre ki ba bo ya ka jing kan show ka donut ka jing ki ha ka jing la ka jong ki ya ka ban long ki ba job ban long ki ba roi ba par ki bo ya ka jing kan show ka donut ka jong ki ha ka ta ka lawe ka ba job ka jing em ka jong ki re no pi ka tin ka jong play kam sham lai kai ngi bangin bo ka jing kan show ha ki ki jong ka protein re ngi dei ban bo ya ka jing kan show ka donut ka jongi ha u play amen but ladangi pharo Jeremiah kal nong bakhat nyo khot ka bakhandai bar ka bashipho ka tin jong play ka ong ka donut ka long ka bakham shukor bani ki baro bat ka long ka basnieu klem jingkermen wei bala bani thu eka ngau trai ba yet eka donut ngat tenju ya ka jingmut ka jong pi u Jeremiah ni ubu ka jingkeli wong ka donut ka jong priu ka long ka bashukor uban ithu eka nga kwa banai pi ka jubab hai ne ka por pananoi pi de tang ublei bat pi ki bala ban tip ka donut de tang ublei bat pi ki bala ban ithu ya ka donut ti ka tin jong ublei hani ka ong ka donut jong briu ka long ka bakham shukor bani ki baro anoi pi larangi ko ngu ila ka jong ka donut anoi pi nila le seven sha shukor nri ka khamphai ngi ka bangin ko ngu ka tin ka jong blei bat ban yat kat kum ka tin ka jong blei nganong pi ka ta kan khambiang ka jing em ka jongi
tin jo blay proverb ko nang balai ke dekat ke basan duk ba pra ko ong shania out dry dala ka jong ka donut barok bat wat shania hala ka jong ka jing shempang ana pi ngimla ban shania wat yala ka jong ka jing shempang ngimla ban shania wala ka jong ka jing mut perkhat le sema bon sini perkhat ka jing em ka jingi ongin le kum ni ngin long kum tai ngin le kum ni ngin salong kum tu bon ki brio ki bo ulpa ya kata ka jing perkhat ka jing em ka jong pin rek tin jo blek ong ka jing perkhat ka jong brio ka jing perkhat ka jong blek long ki bajingai kum ka jingai ka mi ngi na ka sep ngi de na kata ka daw na pi ka khambai ngi bangin sushania be jau try bat ban nom shania ala ka jong ka jing perkhat ti ka jing kli ka long ken menta kabakum no ka donut ni dana khmat jong blai hatu ka donut ka jingi ngi bo hau blai lani ka donut ka jongi ka bo hala ka jong ka jing sngu tho ka jongi hi bon ki brio ki ya ka jing em ka jongi ha ka ne ka perthai da ka ba ki pet shaladi but don ya ka jing thmu ka bas khem na ka bantai ladi ban pen ksan ya ladi ban yo ya ka jing em ka ba job ya ladi ban yo ya katei ka lawai ka ba job ya ladi ndre nganoi pi kita baro kilong pulo makmat jong blai but nganoi pi ladangi em ka ya ka bakum kata ka jing em nganoi pi ngin long ki ba kordet sat hang ne perthai ndre nganoi pi ka khambai ngi ka bangin shania ila ka jong ka jing em but ban bo e ka do nut ka jongi bet thik khmat jong blai bat kata ka dei ka jing em ka bapen so bahai blai ka donut ka jingi ka dei ban long ka ba bet hakma jang blai ban la daw blai wan bat tunju e ka donut ka jingi hakane kalimat un shem yangi kum ka donut jong abraham bangi long la kloi ban knyano ela ka jong ka jingkwa ela ka jong ka jing thmu ela ka jong ka jing thrang ela ka jong ka jing yo i nganoi pi ngin bo no e ka kum ka jing knya khma jong blai ai ba on pen yap no e ni ka jing thrang ye kini ki jing thmu ka jong ka jing em ka jing na mata ila di na mata ban pen ko ngu ka ktin ka jong blai bat ka baar ka bo blai tenjo yangi ka long ke nya ka jing em ka jongi ngi don kam ya ka ban ya kendo ya ka jing tenjo ha ka jing em ka jongi sikarnya kal nong ka ba khat lai ka khot ka ba khandai ka ktin jong blai ka ong kum ni dengan ya lam ya kata ka shibenta lengba ya ka ding bat ngan pen khoi ya ki kumba pen khoi ya ka rupa bat ngan pen prang ya ki kumba prang ya ka kser kin khot ya ka kerteng jonga bat ngan shashkor ya ki bat ngan ong ulong upat ba jonga kiro kin ong utrai ulong ublei jonga ka tin jong blei hang ni ka kren chpang ka jing ten jo ya ka jing em kumba pen prang ya ka kser ha ka ding pi ya ka kser ba kan long ka ba pernai dan kam ba on pen prang ya ka ding ka dan kam banya lamba jo ka ding but neng kong Petrus kal nong ka neng kong ka khot ka nyau ka ong knang ba kata ka ba prang ya ka jinget jong pi ka ba kham kordor ban ya ka kser ka ba jot no bala prang ro ya ka da ka ding on yo shem ya ka ha ka jing ro bat ka buram bat ka jinglong buram ha ka jing pen pau u Jesus Christ tin jong blai hang ni ka kren shai ba ka jing em ka jingi ka kham long kordor ban ya ka kser ka la ban jot no re ka jing em ka jingi nganoi pi u blai la bu e ka jing em ka jingi shaka bom jukut bat dan artli ka bom jukut la ka long ka jing jot ka bom jukut ka jing pen shitam ka bom jukut la ne ka long ka jing em ka bom jukut nganoi pi ka jing em ka jingi ka kham kordor ban ya ka kser ka kham kordor ne ka spa ka pho ka kham kordor ban ya ka nam ka buram ka bangi le singi kimi lenti bat ka baki brio ki thrang hanre nga kwa wanongi phi hang ne ba ya ka bukum ka ne ken ublei wan ya ka ban tenjo ha ka jing em ka jongi ublei tenjo ya ka jing em ka jongi kum bat tenjo ka nya ka kser ha ka ding ti ka jing kli ka long ken kum no ngi em ya ka jing em ka jongi ha ka ne ka perthai hatu ka jing em ka jingi ka long mat pen so bahai ublei lani ya tu ka jing em ngi pelut ya ka spa ka pho ka jingi pelut ya ka por ka jingi ngi pelut ya ka jing macam perkhat ka jingi ban em na ka benta ka maladi nrenga nongi pi ka tien ka jong blei rom khat lai ka khot ka ba khat lai ka ong tong in nya le don akor kumba khmat jong blei ngai pi la dang nya kumba khmat jong blei ka jing em ka jingi ka nong ken ka ba pen sngo bahayu blei rom pra khat lai ka ong na marla da pi em kat bakum ka do phin yap ken anoi pi kalong ka ba e lada ublei yo i yengi bangi em ka jing em ka balong ken jado maka kten ka jong ublei kwa yengi ban em ka jing em ka baken jaman sem namar ba ublei la bo ka ban sem ka jing em ka jongi bat kene ka man sem kan salik pai pat shau anoi pi ka jing em ka jing ka do kalong ka batang shipor kamlong ka ba yai ne
mereka jing ke jungi ke bedai sepang ke mensiam kan ke bedai sepang ke bedai bat ke bom jukut bat ublei ru unshim ya ke jing bishar nang ta Tikak tien ublei ke ong ladangi kat bakum ke do ngin yap kan jingi don kam ya ke ban kat bakum umensiam jong ublei kat kum ke jingelam ke jong mensiam ku jong ublei kat bakum ke do Galatia san kan riu ko ong reng ong pi tu ya du mensiam tikum ta pi nam pendep ya ke jing kwa jong ke do Bun ke jing kwa jong ke do ke baki briu ki pelut por ke jing ke joki ni ke perthai ki briu ki pelut por ya ke ban ka mai spa ki briu ki pelut por ya ke ban yo ya ke nam ke buram ban yo ke jing ro na ki briu na ke perthai ki briu ki pelut por ban lum mo ban lang ban bu lepa ya ki jingket show ki jong ki nam ta kalawai ta ri ke jing ka ki briu ki nam ta ka kup ka sem nam ta ka bam ka di ri ke tin ke jong play kam sem nahi kai ngi nam ta kita ki long ho ki long ki badan kam re kim long pat ki badan kam tam marka badan kam tam ni ke dei ka men siam ka jongi ti ka tin jong play ni ka ong tu ya do men siam ti pinam pendep ya ka jing kwa jong ka do ka jing kwa jong ka do ka long batang sipor re ke e ken ka bayai ne ka long ken ka men siam But tung in pelong ini kawai in pelong karai bangin kat bakum siam jang ublay but bangin pendep ya kata kaba kam hajrong tam ka jing tmu ka jang ublay ya ka jing ka jongi bangin nom pendep ya kita ki jing ko abrai jang ka do ha ka jing ka jongi je bat ka balai ka jing tenju ka ba ublay uwan ban tenju ya ka jing ka jongi ka dei ka japan ka ni ka jing long hot ka jing long bet ka ba ka tien pareng ka ong loyalty But kani kajing long hok kajing long bet ngau pi kadan kajing jan ka badai but kajing ai ne but kajing ai tilut Matthias kalnong ka ba arbu saw ka khot ka ba khatlai ka tien jong blai ka ong rei jar ubada ai ne adu ka ba kut uta ken uban yo la im panoi pi yakni ka tien ka jong blai ka dei ka ba ujisu ukran hapdeng ju kisenran ki jong u haba kisenran ki wan sha u ya ka ban kli Lanu ken kata ka bakut kan long ki e kita ki dak jong kata ka jingkut no jong ka perthei but ujisu wan ya ka banit ho e ki bro ong shibon la de puli ka mafias kal nong ba arko sa wang tu pin yu i shibon ki e ki ba ujisu batai chipang kita ki dak ki shin jong ka jing wai no ka perthei ki jing yele thma ki jing yele makanti ki jing ki jumai ki jing yap them khlam bat kum ta ter bat nganoi pi kaktin jong blai kai thu I ki jing jar ha ka gospel ki Matthias kal nang ba arpusaw ka khot ka ba khatlai but jisu ubani ki ki kintin wang henry jaru ba yai ne hadu ka ba kut uta ken uban yo la im barani phi ka jing long hok ka jing long bet ka don ka jing e dei bat ka jing ai ne anoi phi ka long ka ba e la da ngi ngim long ki ba yai ne kalong ka ba e lada lesi mo ngi shakri yo blai lada ngimla ban yai ne bat lada ngimla ban long ho ka khmat jo blai ngano pi kalong ka ba e kan chapoi ka por ka ba ublai un sa ong yangi bat ekta ki ba shakri u ginong khilit no pi na nga pi ginong tre boman ngam ithu ipi balai ublai ha ban kren ya ni kan tin ni kan ma ba kitu ki shakri ki jong blai ma ki wan ya ka ban ong ngila le ka kamba khmat jo me ngila le ki kamba ha ka kerteng ka jomi ngila pen khia gi bapang ka kerteng ka jomi ngila be no ki suot ya ka kerteng ka jomi henrei ha ka bakut uble no ki khilit no nanga phi ki nong trei man ngam ithu ipi ka e gi bapen long ya ki bakin yo ya ka bakum kani ka jubab na uble ka dei ken ka jing bam long bed ha ka jing em bat ka dei ka jing bam long hok ha ka jing em le sing shakri uble na ta ka jing thmu ka jongi hi le sing shakri uble na ta ka jing kwa bra jongi hi le sing shakri uble na ka benta ka nam ta ka jing thrang ka jongi nam ta ka mon ka jongi hi om bat pendep ya ka mon ka jong uble bun sian ai pi khamta ma ka perthei kristan ka jongi nganoi pi ngimla ai ka banong babaro kilong ki ba pensobha ba ki ba priang hona khma jong uble hakpat jo ka bishar ka jong blai ngimtep ke ei ka banja ke babon ki briu ki bashakri blai re tang ka weng anoi phi ka ban yang khmat jong blai ber ka ban penshisha bangi long ken kita ki briu ki ba la da blai la tenju bat ba blai la ban penshisha ba ki dei shakri shisha ke jong blai dei ha ke jing long bet ba ka jing long hop hakmat jong blai ba khmat jong ki briu kitab jing pen pau kal nong ka ba ar ka khot ka ba shipho
Kaktian ke jong blay ke ong kum ni tuat shep tiang ya kita ki ro ki ba phansa sha hakmi utaw satan unsa bread no ya ki ba phi hagi yeng bendi ba on yo tanju ipi tipin yo ya ka jing sha shitom shipos ngi tulong pha ka ba yai ne hadu ka jing yap bat ngan ai ha pha ya kata ka pan sngat jong ka jing im kani kaktian jong blay kadai ka ba blay upen pau ha u yo anes ha ka dolenong patmas hakabau kren chapang kawai na ki balang bat kata ka balang kadi ka balang Smyrna ublay ong ayu I ya ka jing sha stom jong pha bat ngatip ro ba phan sahab anya ya ki jing tenjo ki babun bat ki jing sha stom ki babun wat hadu ba on hab ya ka ban bread no shayeng bendi khnang ba on yo tenjo henry ka tenjo ublay ka ong tu long pha ka ba yai ne hadu ka jing yap bangan ai pha ya kata ka pan sngat jong ka jing em ublay syam la kular ya ke bangin yat ya ke jingyat ke bajli ya ke jingyat ke basultanat bet ya ke jingyat ke basubyang bet ya ke jingem ublay ula penpau la pangi bangin hab ya ke banya ya pedeng jo ke jing tenju ke jingle jo ke jingem rei tang ka wei ong baladangi ladep banya lengba ya ke ta ke jing tenju lada ublay ula la ya ke ban penshisha bangin ong ki beai ne wa da pedeng ke jing tenju ngini op pedang ya ke pan sngat jong ke jingem Larang iparu Jacob lenong ke benengkong ke dekat ke bakat ar. Tien jo blay ke ong sok utau briu ba yai sha ya ke jing tenju. Nabaha bala tenju yu unyo pediang ya kata ke pan sngat ke jing im ke bau try ula kular ha kita ke bi yu. Sok utau briu ba yai sha ha ke jing tenju. Ana pi ke jing yai sha bat ke jing long bet ke jing long hok ke long ke pediang hun khmat jong blay. Maranga kwa bat kren ya kini na ke dawa wat ha kajing shakri ublay anang pi bon ki briu ki ba mo trei ka kam ka jong blay rengkat bat ki donut ki ba kenriang khamat jong blay kumno ngala banong ka donut ki ba kenriang ni shakri ublay na ka daw jong kajing mo kajing ban pensngu tanat ya kajing kwa bra jong la jong ban yo ka buram don ki briu ki ba shakri ublay bat ki kwa ban lum spa na ka kajing shakri ya ublay Nai pi kata kamlong ke babet ya kemat ublay dan ki briu ki ba shakri ya ublay bat ki ba ha ka jinge dei bat ki briu bat ki penshat kenting ya ki briu shane bat shatai katin pharing ka ong manipulation ho nganoi pi ngila ya ka ban manipulate ngila ya ka ban penshat kenting ya ki briu nganoi pi ngimla ban penshat kenting ya ublay ngila ya ka ban thok ha ki briu ngimla ban thok ya ublay ni pau katin ublay ka ong ba ni paulen khoj akmat jong ublay amdan ke nu ke baburi yangi bat ublay ke donut ke jengi ke paulen khoj akmat jong ublay ke jingim ke jongi ke paulen khoj akmat jong ublay ke jingthmu ke bashisha ke jinglong hok ke jinglong bet jo ke jingim ke jengi ke paulen khoj akmat jong ublay haba ublay pet na beneng yakini ke ke ba unyo ke jingim ke jonga ke jong pi na pi ladangi em ke jingim ke ba kenriang akmat jong ublay kebadan kami ingin minta kelong bangin kelak kebamut bat im ke jing im ke bayat bet akhmat jong blay ke jing im ke belong hak akhmat jong blay bar akhmat jong ibrium bat ngangit bau blay ula kerkhui pi lengba jong kini ke kubor ke bang awalam spi bat ke ke bang akwa ke banai men sim bat ban ai ke jing kai ya pi ni ke kelimat kelong ken bangin yet ya ke donut ke jing jong ini yet ya ke donut ke jing in wan akhmat jong blay ke donut ke jing surat But when sha bau blay un yet kumbo David ong yet ke donut ke jonga trai mi ke donut ke jonga tenjo ke khlai ke jonga tenjo ke donut ke jonga hatu mission subhan em ke jing em ke jonga kam ta ma bakum ke ni ke khilmat ngai I shisha ba ublay upen prang shisha ya ki briu ki jong u kum ba pen prang ya ke ksera ke ding but ai ba ke donut ke jongi kan long ken bet tang show blay om ke jong ke ni berthai but kajing em kajingi kumnungi em ya kajing em kajingi ne ka perthai ai ba kajing em kajingi kanong ka ba pen sngo bahak ma jong play om shu e kajing em ka do om shu e kajing ko abrai kajingi hi om shu e kajing ko abrai ka khmat om shu e kajing ko abrai jeng ki e kajing su bha ka perthai re ai ba kajing em kajingi ngin em na kam tau chris but ka balai kalong kajing long hok kajing long bet loyalty bangin long hok khmat jong play kuma ai pina du mene nila ek ban thok ikibriu nila ban penshat kenting ikibriu ban manipulate chani shatai henry ngimla ban penshat kenting ya ublay ban ngimla ya ban thok ya ublay
ni pau tingkernya khamat jong ublei tip lut ke jeng mut ke jong play ublei tip lut ke jeng thmu jong ke donut ke jong ni bat ni don kami ke ban pen bet ila ke jong ke jinglong hak ke jinglong bet ke jeng ni khamat jong play tang tau pa ne adu bakut ke nyu ban lat im bat nganget badakini ki kentien bat dakini ke khubor blei kerkhui ye phi bat nganget ya ka ba nanish khamat ngin ya ke jing em ke jungi ke ba aitilur khamat jong play ke ba bet khamat jong play bat ke jing em ke ba tang nangam ta ke buram ke jong play khani ke klep mat jing le ke ban twai play kerkhui phi try nga ai ngo ime ken ko pa me ai ngi ke khubor bat nganget scam ken ko try jesu me la kerkhui ngi da ke tien ke jong me ba nganget ken ko try jesu ba lengba jing ni ke tien ken ko try me la wan ken ko try ke ban ta ai ke download ke jingi me la wan ken ko try ke ban pen so tho ingi ba don ki por ki ba me meten jo ke download ke jingi meten jo ke jing em ke jingi meten jo ke jing long bet ke jing long hok ha ke jing em ke jingi bat kham ta ma ke jing shakri ke jingi ya ke kam ke jong try jesu pen la ingi ken ku tra ai boring ken ku pangi penrit yel ding ke la ke bamut ban ngi scam ken ku try jesu haba meten jo men shem ken ku try ya ke jing shisha ke download ke jing men shem ke jing long hok ke jing long bet ke download ke jing men shem ba ke download ke jing ke long ken ku try ban money me ken ku try ban pen ko ngu ila di shem ken ku try bat kum jo ro try ban em ke jing em ku ba pen subha hakmat jami ha ke kerteng ke jong jesu na nasre ni